Ka embassy ka Nepal han New Delhi kalapan pau ka jing skolam halor ka jing yap jongki khendaingut ki jai benriu Nepali na ka jing bethai hapo ka parti Dewyong ha mensngat ha ka thain thang sko East Giant Hills ka belaja ha ka santri rumpang. Hakum ka ni ka por ka bas ngosi ka embassy ka penpau ka jing skolam sya ki bahayi ngasem jongki ni kilanon ki balaklat no kumju ya ki nyongut ki waipat ki Nepali ki balangat ha ki jing mensau ha ka ni ka jingja ong ukurwo na ka embassy da ka bakermen bakin yo no kamklo ya ka jingkon. La pentip ru ba ka embassy ka laya trailang bat ka Ministry of External Affairs ka Sarkar India kumju bat ki bor penyai district bat ki pulit ban pentikna halor ki lat jing sumar ki babiang bat ka jing a jing arab syaki bahayi ngasem jong ki balaklat bat ki bamensau. Ka embassy kala kedau ru ba ka tei ka par Dewyong ka dei ka bala trekam bean bat ka maham ba ki jingja bas ngosi hak ki bakum kini ki par Dewyong bean ki la ban bu jing e ha ka bayi dei bat ki kam a jing arab kumju ha ka bas tiu bai luksan. Ha keju ka por kala kentu ya ki nong syong shnong ki bedei ki Nepali bakin long ki bahusiar bat ban omngop ha ki agent terwa aikam bat ban wat jing tip benia ya ki nong aikam aijam ki jing siu jing mentoy baki yo bat ban pendep ya baro ki jing don kam kat kum ka an haswa ban pediang ya ki jing terwa aikam. Na kaliang ka embassy kala airu ya u mobile number kendai iwe kendai ar not san iwe kendai san not laisan na kabenta ki long ying long sem ki bakwa ban yo ya ki jing tip lan ne ya ki lat jing ram ha ka bai dei ber ki lanon.